Kyrsoibor nakaslem jong unongsan Hima. Kalong ke basosi banyi ba minun gasingi kami ke Jingkulmar. Hadu upot bagi pulit kilahab ban penankam daga tear gas. Ban siat ye ki pajba ki balej ban le kemen. Syaka Cherry Blossom Festival jong kani gesnem arajar arpuwei. Kadau ti kamde e ba kita lani kitu ki bawan syaka ni gale kemen le Tamasa Cherry Blossom. Bagi wan daga jingtmu ban Pynlong snong lani ban thau Jingkulmar kamde kata. Bat ngimla hiru ban keno ye ki pajba. Bat khamtam ye ki samla. Ba kidei ki ba Pynlong snong. Bagi wan syaka jingle Tamasa kamde kata. Kadau ka bakongsan hi ka longkani. Bagati ka Madan ka benta jong ka Madan pulu ka bala Pynlong ye kani ka Cherry Blossom Festival. Kadai ka berit. Mo kadai tang si benta ka bangiong kata ka fifth ground ka badan halendet jong ka JN Sports Complex. Kadai ka jaka ka berit. Bat kadno kan nyam hang tu. Sibho jar, kat sana jar. Arpho jar. Palat ye kata lasu ye tenyang. Bat kanum long hiru ka ba itenat bat ka ba sungutenat. Tiga ba sosi ka de kata. Baka nongba selong. Ka wei neki nongba ka bala rim tam haga thain sete lambingi. Kamdan tang ya ka jaka ban Pynlong ye kita masa. Ka jela me khalia. Ka bangin saraki ye ka jingdap sanpu snem ka jongka snem arajar apuar. Kamdan ni kamdan tang ye ka Madan. Bat ka jaka ban Pynlong ya kita masa. Bat dena kata kadau kin mi bet kum kinigi Jingkulmar hagi laradon ki jingelang pajba ki bokum kini. Namar ka jingkapnya bat kum ta ter. Esi ngila ban ong ba ka nong ba selong kamdon jaka su kala khamnya ka jela me khalia ka de jela ka berit kamdon jaka la le kamde kata. Kabasnosi ka long ba hakini ki sanpho tli ki snem amsimdan ka plan amsimdan ka jing prakhat bandon ki jaka bat ki Madan ki bahe la kumno ka nong ba shalom kade bandon ni ka jaka ban Pynlong ni ki jingilang pajba ka bala ban nyambriu menta silak tam bat hangta nila ban Pynlong ni ki Tamasa ba per nila ban Pynlong ni cultural program nila ban Pynlong wat ye ki political rally lani ki jingyaki lani ki jingelang jong ki kena samla ki seng samla puli bakum ta ter. Bat bangila ban Pynlong wat ye ki jingeseng jong ki balang jong ki nyam ki baper. Ne ka basosi ka long ba hagasnem araja khatsau ka we ni ki jingeseng samla ka balalong ha ni ka nong ba silong ki haban Pynlong ha parking lot. Mdan ni ki ni ka nong ba ka jongi. Nagabanta ka jing mentoy bat ka jing bit ka jing biang lang jong kiriu pajba. Nga ong ya kata Namar ba haga snem khantai spa an rup saw ha ka council meeting jong ka Shillong Sports Association kaladan ka jing kren ba larai ru ba kinwat jaka ban thau ya ka stadium yele sport ka ba bha ka ba paka bat ka ba itna bat la yathu yanga da ki nongkit kam jong ka Shillong Sports Association ki ba don na ka tu ka por ho ki ba bun na ki menta kim don show aperthai hindai ki yathu yanga baga jingya kren jongki ha ketu kopor pat ke sarkar Assam ka long ban pun ke loy ban penitlan ya ke linter Madan pulu borok kowe kata kemud nadu nanti nak khap jong ka short round road ka ba ka don menta ketu ka jaka shong jongki pulit CRP linter sudu sini sya fifth ground yani sini sya sau Pynlong bat ka haka jing mudur ka jongki ha ka plan ka jongki ka long ba ketu kelenter Madan pulu baro ko we hapo ke jingpet jong ke Shillong Recreation Ground Trust kanong kum ko open field lesi kanong kum ka park haga ba ki briu kila banwan kai banwan picnic ke tuit sa kawa umkhra mo ha ki porli kadang khoi nanta la ban Pynlong kum ke jaka jingelang pajba ki cultural program ki concert ki political rally bakum ta ter Mdei tang bala ban Pynlong ni kita ki jingelang ber kita masa bo per kanong ba Shillong ro kan itna. But haga jinge perkhat jong ki nongkit kam jong ka Shillong Sports Association haga tu ko por
kila ai jing mut se ka sarkar Assam ba kin thau ya ka stadium ile sport ha ka wei ka jaga ka badan persya jong ka lom jing sai but senda jong ka Madan tet golf ba ka ba ki ju khot men shwa ka lom tep et in rei kita ki jing thu kita ki jing perkhat ki supulong kim poi sunu sunuru ka pau pun ban ha ka kenta kli jing kli ha ka ying dor ba thawan jong ka jala ka snam ka khandai spa kropu aru bnai jeliu ba ka sarkar jala ha ka snam khat khandai spa nyop khandai ka layate so scholar ha ka dur jong ka lis but ka Shillong recreation and ground trust bakin sim ya ka benta jong ka tu ka Madan pulo ban sna ya ka stadium ka bang ui menta ka de ka JN Sports Complex ka badan ru hasanda jong ka tu ka fifth ground ka ba Shillong ki Tamasa ki jingeseng ki concert kumta tu ka jaka ka barit timdan ba perkhat pi ka ka Tamasa ru ka de na ka benta upat ba kamtam kum gani ka por gani ka juk ka bangi im ka jing im ka bathai ka balwat ki briu ki dan kam ya ka rong biria ki briu ki dan kam ya ka Tamasa ban pentengen ban penja that ya lede Henry kum kata ka jaka rum dan ka nongba jongi kam dan kum kata ka jaka menen ki bale chaka tu ka Tamasa kan no ya kindan sahajar sanajar prahajar ngun tang na ka benta kita rum dan mla ban penbiang ti kalong ke ka ba no man sim ma bangi pet ya ka jinglong jong ka nongba bat ya ka jinglong jong ka jala me khalia ha gi ki san phusna ti ngamtip nangni sakmat ngin ne kumno ngidan em ko ru kom perkhat ka bakum kata ngimla ban su ri tengen o ba ka nongba slong ka lakhamnya ngimdan jaka su em mla ban nong ta dane bingin ong o ka jala jongi ka barit kamdan pisa in curi dengan angta ko bom nak balong ni hab ban pai kli ni hab ban ya perkhat lang nang ni sakmat ngindon em ki jaka ki Madan ki bahe ban Pynlong ya ki jingilang pai ba dia ki Tamasa sakawiru ngalingo bad ni deiru ban lingo mo ki nong sinsha daga boburom ki nong mikmat ki jongi bad ki rangba sarkar mo ambaro katu kan ni kisang keleng ka perthai mo ki lecha Europe ki lecha America ki lecha Australia ngatrai ki ui ya ga jinglong jong ki tugiri mo ki nongba jong ki tugiri ki don ni ki jaka ki bahe ban Pynlong ki Tamasa ban Pynlong ki jinglang pajba yo le se ki lecha London mo ki ui ya ka Hyde Park ka no ka he ka no ka pangan ka no ki itanat daki wan phai hatu kim perkhat ei mo ba kum kitu gi jaka kin don ru haga nongba Shillong ga jongi kin don haga jalla ga jongi ti kumta mangi ki nong song snong ni haban simi ga jing kle ni haban perkhan nangni sakman hatu sa sanpo snam nangni ki khon ki ti ki ksiu gi jongi kin sem ni ga ni ga ju ga jinge ka bangi ni kendo lani sa sanpo snam nangni kan don sagoi ga cherry blossom festival mi biang ke jing Jingkulmar mi biang ke jing sian ngin hab ban perkhat ye kene